Laisong Mass Hymn nombar 336. 336. Ko hynmen ko para, to ngin nang sngewnguh ïa U Jisu na ka bynta ka jingai ka jingkyrkhu baroh kaba u dang theh seh halor jong ngi. Kumta me katba ngi la rung ha kane ka taïew basan, ba ka bor Jisu ka nang pynseisoh ïa ngi baroh ban pynkhreh na ka bynta ka Paska. Ngi duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom baroh. Ngi duwai na ka bynta baroh ki jingthmu shimet shimet jong ngi. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. To ngin sangeh shipor ban khuslai halor ki pop baroh. Ngi dang ïohsngew na ka jingpule kumno ki briew ki kynnoh sniew ïa kiwei, kumno ki trai sniew ïa kiwei, kumno ki phai ki briew ban pynrem khlem daw. Kane ka long ka juk kaba mynta, ngi ruh ngi im ha kane ka dukan, khlem sngewthuh ïa ka jingshisha, ngi pynsngewsih ïa kiwei, ngi kren beiñ ïa kiwei, ngi kren tad burom ïa kiwei. Bad Jisu u dang peit ïa ngi iwei pa iwei. Haduh katno ngi wanrah ka jingsngewsih ha ki ïing ka sem jong ngi. Lehse da ka ktien ka thylliej, da ka jingleh jong ngi, lem bad ka jingleh sting jong ngi, ngi la pynsngewsih ïa kiba ïeit ba thoiñ jong ngi bunsien. Ko hynmen ko para, sangeh shipor ban khuslai ha la ka dohnud ka mynsiem jong ngi halor baroh jait ki pop kiba ngi la leh, kaba wanrah jingsngewsih, ka jingjot ha ki ïing ka sem, ha ki imlang sahlang. Jisu ba ïeit, map ïa ngi, sait khuid ïa ngi na kine ki pop baroh kiba ngi la leh. Ba ka jingisynei jong me nang pynim ïa ngi iwei pa iwei. Nga phla ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ka jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ka jingleh phet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata, ka Kynrad ka Maria bakhuid, kaba ïaishah katei sati, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. ngin ïa duwai. Duwai na ka bynta baroh ki jingthmu jong ngi, jingthmu shimet shimet. Duwai na ka bynta kiba don ha ki hospital, kiba pang jur. Ai ba ka bor Jisu kan nang treikam hapoh jong ki, ha ka met jong ki. Ha ki dawai baroh kaba ki dih, ai ka jingïeit u Jisu kan nang pynseisoh ïa ki, pynkhuid ïa ki, pynkhoit pynkhiah ïa ki. Ko Blei, me uba da ka jingaiei jong me kaba ngim lah shemphang, la pynsiewspah ïa ngi da baroh ki jingkyrkhu. To ai ba ngin jam na ka barim sha kaba thymmai, ba yn pynkhreh ïa ngi na ka bynta ka burom jong ka hima bneng. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka kitab u Daniel nongïathuhlypa. Ha kito ki sngi, u paidbah paidlang u la pynrem ïa ka Susana ban ïap. Te ka Susana ka la pyrta da ka sur bajam ka ong, Ko Blei bymjukut, uba ithuh shai ïa kaei kaei kaba rieh, uba tip ïa kiei kiei shuwa ba kin jia. Me tip ba kine ki briew ki la sakhi lamler pyrshah ïa nga. Te mynta nga dei ban ïap, pynban ngam shym leh satia ïa kito kiei kiei ba ki la pharep da kait pyrshah ïa nga. U Trai u la ïohsngew ïa ka jingïam jong ka, bad haba la ïalam ban pynïap noh ïa ka, U Blei u la pyrsad ïa ka mynsiem shida jong uwei u khynnah samla, uba kyrteng u Daniel. Bad une u la pyrta da ka sur bajam, Nga khuid na ka snam jong kane ka kynthei. Baroh ki paidbah ki la ïaphai sha u bad ki la ïa ong, Phi ong lei kumne? Da kaba ïeng hapdeng jong ki u la ong, Hato phi dei ki bieit tasam, phi ki khun Israel? Hato phi pynrem ïa ka khun kynthei Israel khlem da bishar bha bad khlem da tohkit ïa ki jingshisha? To leit phai sha ka jaka jingbishar, naba kine ki briew ki la sakhi lamler pyrshah ïa ka. Te u paidbah baroh u la leit phai bak bak, bad ki tymmen ki san ki la ong ha u, Ale, shong bad ngi bad ïathuh ïa ngi, naba U Blei u la ai ha phi ïa kata ka hok. Hangta u Daniel u la ong ha ki, Pynkhlad ïa ki kham pajih uwei na uwei pat, bad ngan satian bishar ïa ki. Ynda la pynkhlad ïa ki la ka jong ka jong, u Daniel u la khot ïa uwei na ki bad u la ong ha u, Ma phi ko snam barim jong ki sngi bymman, ki pop jong phi mynta ki la phai kylla sha phi, kito kiba phi la leh ha ki por mynshuwa, da kaba ai ïa ka jingbishar bymhok, da kaba pynrem ïa kiba lui lui, bad da kaba pyllait suk ïa kiba leh kam sniew. Wat la U Trai u la ong, Wat pynïap ïa uba lui lui bad ïa uba hok. Te mynta lada phi la ïohi shisha ïa ka, ha ïathuh ha nga ïa kane, hapoh u dieng aïu phi la ïohi ba ki ïaleh ïeit? U la jubab, Hapoh u dieng thied. Te u Daniel u la ong, Ñiew ma, phi la lamler pyrshah ïa la ka khlieh, naba u angel U Blei u la ïoh ka rai na U Blei, bad un sa pom ïa phi shisyndon ar lyngkot. Nangta u la khynñiat ïa u sharud bad u la hukum ba kin ïa wan ïalam ïa uta uwei pat. Te u la ong ha u, Ma phi u symbai Kanaan, ym jong u Juda, ka jingbhabriew ka la pynbieit ïa phi, bad ka jingkwah brai ka la shet ïa ka dohnud jong phi. Da kumne pleng phi baroh arngut phi leh ïa ki khun kynthei Israel, bad ki la ïaleh jan bad phi namar ka jingtieng. Hynrei ka khun kynthei u Juda kan ym lah shah ïa ka jingbymman jong phi. Ha ïathuh ïa nga mynta, hapoh u dieng aïu phi la ïoh kem ïa ki ba ki ïaleh ïeit? U la jubab, Hapoh u dieng pti uba jyrngam sla. Te u Daniel u la ong ha u, Ñiew ma, phi ruh phi la lamler pyrshah ïa la ka jong ka khlieh, naba u angel U Blei u la ap bad ka waitlam jong u ban ot tukra ïa phi ar lyngkot, khnang ban pynïap duh ïa phi baroh arngut. Hangta uta u paidbah baroh lang u la risa shar bad u la ïaroh ïa U Blei, uba pyllait ïa kito kiba kyrmen ha u. Te ki la ïeng pyrshah ïa kita ki rangbah arngut, namar da ka shyntur jong ki hi u Daniel u la pynrem ba ki la sakhi lamler, bad ki la leh ïa ki kumba ki la mut da kait ban leh ïa ka para marjan jong ki. Da kaba leh katkum ka aiñ u Moses, ki la pynïap ïa ki. Kumta ïa ka snam ba lui lui la pyllait im ha kata ka sngi. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Salm 23, nambar 698. 698. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Ïoannis. Ka burom ha me ko Trai. Ha kata ka por, U Jisu u la leit sha u lum Olib, dang step pyrngap u la leit phai biang sha ka templ. U paidbah baroh u la ïalum ïa u, te u la shong bad u la hikai ïa ki. Ki stad aiñ bad ki Pharisi ki la wan ïalam kawei ka briew ïa kaba la lap ba ka klim. Bad haba ki la pynïeng ïa ka hapdeng, ki la ong ha U Jisu, Ko Nonghikai, ïa kane ka briew la ïoh kem namar ba ka klim. Te katkum ka aiñ u Moses u la hukum ba ïa kaba kum kane ka briew dei ban shu lynthem maw. Ma me pat, me ong kumno shaphang jong ka? Ki la ong ïa kane ban riam buit ïa u, ba kin dup ïoh kem daw pyrshah ïa u. U Jisu u la dem bad u la thoh da ka shympriah kti jong u ha khyndew. Bad namar ba ki la dem kylli ïa u, u la ïeng bad u la ong ha ki, Uto uba khlem pop na pdeng jong phi, to un kawang maw nyngkong ïa ka. Nangta u la dem biang bad u la thoh da ka shympriah kti ha khyndew. Haba ki la ïohsngew ïa kane, ki la leit noh uwei hadien uwei, sdang na kiba kham rangbah. Bad U Jisu u la sah marwei bad kata ka briew kaba dang ïeng ha khmat jong u. U Jisu u la khmih bad u la ong ha ka, Ko kynthei, haei ki don? Hato ym don mano mano ba pynrem ïa phi? Ka la jubab, Ym don, ko Trai. Te U Jisu u la ong, Pynïuma, nga ruh ngam pynrem ïa phi. Khie leit noh bad wat leh pop shuh. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïarap ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ha U Trai Jisu Khrist. Ha ki baroh artylli ki jingpule ngi ïohsngew shaphang ka jingbishar. Ngi ïohsngew shaphang arngut ki kynthei ba la phah pynrem. Ngi ïohsngew shaphang laingut ki nongbishar ne sawngut ki nongbishar ha ka jingpule mynta ka sngi. Arngut ki nongbishar bymhok, arngut ki nongbishar bahok. Kawei ka kynthei ba lui lui, kawei ka kynthei kaba leh pop. Kaei kaba ngi ring jingmut na kane ka jingpule mynta ka sngi? Kumno kane ka jingpule ka ïarap ïa ngi ban puson ïa ka jingkhraw jong U Blei? Ngi ïohsngew na ka jingpule ba nyngkong shaphang Susana. Ka Susana ka long ba lui lui, ki nongbishar ki long bymhok. Ha ka Gospel, ka kynthei kaba la klim ka long nongpop, U Jisu u nongbishar bahok. Ngi ïohsngew ha ka Gospel, ki nongbishar bymhok ki ïalam ïa kane ka nongpop sha U Jisu u long u bahok. Ha ka Jutam Barim, ki nongbishar bymhok ki ïalam ïa ka kynthei ba lui lui ha khmat u nongbishar bahok. Don jingïasyriem ha kane ka jingpule baroh. Bad lada ngi peit bniah ïa kane ka jingpule, lehse ngin kylli kaei kaba U Jisu u la thoh. Haba ki briew ki wan ïalam ïa kane ka kynthei, haba kaba ki kynnoh ba ka klim, U Jisu um nud shuh ban peit ïa ka, U Jisu um nud shuh ban peit ïa ki. Pynban U Jisu u la dem bad u la thoh. Ha ka ktien Greek ban thoh kumne ka don ka ktien katagrapho. Katagrapho. Katagrapho kaba mut, kata kaba mut dem ne shapoh. Te kaba mut U Jisu u la dem bad u la thoh. Grapho kaba mut thoh. U la thoh da kaba dem. Kaba mut u la thoh halor ka pumbung. Lehse don ki nongbatai shaphang kane ka Gospel ki ong ha ki Israel ki shait siang maw ha man la ki jaka ba ki ïaid. Ha ka phyllaw ïing jong ki, ki siang maw. Lada ngi leit mynta ruh ngi lah ban ïohi ha man la ki jaka ki la siang maw. Mynta te ka juk ba thymmai ki la siang rong. Wat lada ki siang rong ruh, don ki pumbung ka bit. Wat ha ka ïing ka sem jong ngi ruh ngi ong, lada ngi sar man ka sngi ruh, ngi lah ban ïohi ka pumbung ka dap da ki kynroh ne ha ka ïing jong ngi. Te kaba mut lada dei ka jaka habar, ka nang bun shuh shuh ïa ka pumbung. Te mynta U Jisu u la dem bad u la thoh halor kaei, halor u maw. Halor u maw ba don ki pumbung. Halor u maw ba don pumbung. Kaei kaba U Jisu u la thoh? Lada ngi peit ha ka Jutam Barim ngi ïohsngew U Blei u la ai ha u Moses artylli ki mawlyngkniap. Bad U Blei u la thoh da u symbriati jong u halor kita ki maw shaphang ki 10 hukum. Mynta haba U Jisu u nongbishar bahok, haba u la dem ban thoh halor ki maw ba dap da ka pum bum, U Jisu u kdew ïa ki briew kiba don sawdong jong u, kiba bat ïa u maw, ba phi bat maw, phi rah maw, hynrei kine ki maw kaba phi don ha ka kti jong phi, ka long ka dak ka shin jong ka jinglong jong phi. Ha ka kitab Esekiel nongïathuhlypa, kaba 36 ngi pule, U Blei un weng noh ïa ki dohnud maw bad un ai ha phi ïa ka dohnud briew. Mynta U Jisu u kdew ïa ki maw jong ki ha ka kti jong ki ba ong, peit, kine ki maw kaba phi rah ka long ka dak ka shin jong ka jinglong jong phi, ka pynbna ïa ka jinglong jong phi. Phi long ki briew ba eh dohnud, phi long ki briew ba mutlop, phi long ki briew ba kloi ban rah maw, hynrei phi long ki briew bym treh ban kynmaw ïa ka hukum U Blei. U Jisu u hikai ïa ki, phi rah maw mynta, lashai pynkylla long khyndew, pynkylla long pumpum. Haba ngi la sdang ïa kane ka aïom Lent, haba ngi la ïoh pdiang ïa u dpei ha shlama jong ngi, u Lyngdoh u ong, to kynmaw ko briew, phi long ka dewmet, bad ka dewmet phin leit phai. Mynta U Jisu u kdew ïa ki, peit shane, nga thoh ïa kane ka jingthoh halor u maw, kumba U Blei u la thoh, ban pynkynmaw ïa ka hukum U Blei. Haba kut ka jingim jong phi, haba kut ka jinglong jong phi, haba kut ka jingim jingduwai jong phi, phi dei ban leit phai sha ka pumpum. Te balei phi ïa hala kumne? Balei phi ïa bishar pynrem kumne? Balei phim don ka jingisynei? Kaba mut, kaei kaba U Jisu u la thoh, u la thoh, don ki nongthoh ba kut ki ong, ki la thoh, U Jisu u la thoh ïa ki jingduna, ïa ki pop jong baroh kita ki briew kiba don hangne. Haba U Jisu u la sdang ban kata grapoh, haba u la dem bad u la sdang ban thoh, ki rangbah kiba don hapdeng jong ki, naduh ki rangbah haduh ki khynnah, ki la sngewthuh aïu, ki la kynmaw nongbishar. Ki nongbishar jong ki Jiw ki shai thoh kumne haba wanrah ïano ïano ban bishar. Bad mynta haba ki peit ïa U Jisu ba thoh, bad nangta ong, thoh noh nyngkong na pdeng jong phi uba hok. Kawang noh maw nyngkong na pdeng jong phi u bym don pop. Kito ki briew ki peit bad ki kynmaw nongbishar ba thoh ïa ki jingduna, ïa ki pop, ïa ki jingbakla jong ki, bad ki kynmaw. U tymmen u la kynmaw, nga long u briew ba la im slem, nga donkam bun pop ban ïa kine ki khynnah. Te naduh ki tymmen haduh ki khynnah ki la sdang ban ïehnoh maw, ki la sdang ban ïehnoh ïa ka dohnud ba eh jong ki. Haba ki la ïehnoh ïa ki maw, haba ki la sdang ban ïehnoh ïa ka jinglong jong ki, ki la sngewthuh ïa ka jinglong pop jong ki, ki la sdang ban tied ïa ka shadem jong ki, ki ong, ngi long kiba bakla, ngi long ki nongpop ban ïa kane ka kynthei. Bad U Jisu, don ki nongthoh ba kut ki ong, U Jisu u la thoh halor une ki maw, halor khyndew, hesed, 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 hesed. Hesed kaba mut aïu? Hesed kaba mut jingisynei. U Jisu u la thoh hesed halor u maw, kaba mut halor ka hukum U Blei, kaei kaba ka ïadei ban ïaid? Hesed. Haba ngi ong hooid ngi kohnguh ïa ka hukum, ngi bud ïa ka hukum, lehse ka lah ban long ka aiñ jong ka pyrthei, lehse don bun ki briew ki pyrkhing ïa ka aiñ kaba ïadei bad ka jingim briew jong ngi, kaba ïadei bad ka jingim mynsiem jong ngi, kaba ïadei bad ka jingïadei jong ngi bad ki para briew. Hynrei ngi bud ïa ka aiñ khlem hesed, khlem aïu? Khlem jingisynei. Lada ngi pyntreikam ïa ka jingim jong ngi khlem jingisynei, ka don ka jingma ïa ngi. Hynrei U Jisu u la thoh halor une ki maw, hesed, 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 kaba mut halor ka hukum U Blei, kaei kaba dei ban treikam? Ka jingisynei jong U Blei. Dei u nongbishar ba hok u dang pynkhuid ïa kane ka kynthei na kane ka pop. Kumba Daniel u bahok u pyllait ïa ka Susanna ba lui lui, na ki kti jong ki nongbishar bymhok, U Jisu u pyllait lut ïa kane ka kyntien bym don hok satia ba pop namar ka jinglong bahok jong u, namar ka jinglong bakhuid jong u. U pyllait lut ïa kane ka kyntien na ki kti jong ki nongbishar bymhok, ki bym don hesed. Bunsien ha ki ïing ki sem jong ngi, ngi ïohsngew ka lok ka la ïehnoh u lok. U lok u la ïehnoh ka lok namar ki daw barit, namar kam don shuh hesed ha ka dohnud, ha ka mynsiem. Don ki ïing ki sem kiba im khlem hesed, khlem jingisynei, khlem jingmap, khlem ka jingïeit U Blei ha ka jingim jong ki. Bad ha khmat kum kine ki ïing ki sem, U Jisu u wanrah ïa u maw ba dap da ka pumbum ban thoh ha khmat jong phi, lada phi im Khristan khlem jingisynei, wat lada phi bud ïa ka hukum ban bishar ïa kiwei, ka jingbishar kan phai biang sha phi. Bad ka jingbishar, ka shympriahti jong U Blei kan kdew ïa phi, dei ma phi ba long nongbishar bymhok. Bad lei ma phi don ka dohnud kaba eh, ba mut ban kawang ïa kiwei. Bun na pdeng jong ngi, ngi kwah ban kawang maw ïa kiwei khlem hesed. Ngi don ruh ha ka kti jong ngi ïa ki maw, bad U Jisu u thoh ïa kine baroh halor khyndew, halor maw ba dap da ka pumbum. Lehse ha kaba peit ïa nga bad ïa phi, U Jisu u dang thoh kumne. U Jisu u dang thoh kumne ïa ka list ba jrong jong ka pop. Haba ngi sngewthuh, shuwa ba ngan bishar ïano ïano, nga dei ban kynmaw ïa ka pop ba jrong, ki pop ba khraw kaba ngi leh. Bunsien ngi bishar ïa kiwei da kaba klet ïa la ka jinglong. Haba poi ïa ka jingduna jong kiwei ha khmat jong ngi, ngi klet, ngi ruh ngi long ki briew ba don ka jingduna kaba palat liam ban ïa kaba ngi bishar pynrem. Ko hynmen ko para, bunsien ngi pynjot ïa ki ïing ki sem, ngi kren tad burom ïa kiwei, ngi pynmong ïa kiwei, ngi pynjynjar ïa kiwei, namar ba ngim don hesed hapoh jong ngi, ngim don jingisynei hapoh jong ngi. To ngin kyrpad ïa U Jisu ha kane ka Ïukharist bakhuid ba ngin dup ïoh kane ka jingshai, lym kumta U Jisu un dem, un thoh pyrshah ïa ngi ruh, u nongbishar bahok, un bishar pynrem ïa ngi lada ngim kohnguh ïa ka jingkhot ka jong u. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi ba ngin dup lah ban sngewthuh ïa ka jingkordor jong ka jingisynei jong me. Ba ngin dup lah ban sngewthuh ba ngi don ki dohnud maw. Ba ngin dup lah ban sngewthuh ngi ruh ngi kynnoh sniew ïa kiwei, bishar pynrem ïa kiwei khlem da kohnguh ïa ka hukum jong me. Ïarap ïa ngi ban long kiba isynei ïa kiwei. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Amen. To ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi, nga ngeit. Ha U Blei U Kpa badonbor baroh, Nongthaw ïa ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap, la thep ïa u, u la hiar sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki baïap, u la kiew sha bneng, u shong sha ka mon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa ki baim bad ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ka jingim bymjukut. Amen. 370. ïa duwai ko hynmen ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To Trai u leh jingkñia na ka kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka baroh ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. To ai ngi kyrpad ko Trai ba ma ngi kiban sa leh niam ïa ki jingmaïa bakhuid ngin lah ban wanrah ha me ïa ka jingkhuid jong ka dohnud kaba kmen kum u soh jong ka jingpynshitom ïa la ka met. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ïai ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei kti jong ngi bad ka jingpynim jong ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut. Namar me la hukum ïa ngi ban ai ka nguh ka dem jong ngi da ka jinglen lade, khnang ban pynduh bor ïa ka jingsarong jong ngi ki nongpop bad pynlong ïa ngi ki nongpyrthuh bud ïa ka jingsbun jong me, haba ngi ïa ai lem ïa ka jingbam jong ngi ha ki baduk. Bad kumta ngi pyndon burom ïa me ryngkat bad byllien ba ki angel, katba ngi pynbna da kawei ka sur ïaroh. Ko hynmen ko para, ha kane ka por kaba kyntang tam to ngin nang thrang na ka bynta ka jingisynei ka jong U Jisu, na ka bynta ka bor jong U Mynsiem Bakhuid halor jong ngi, ba ngin dup ïasyriem ïa U Jisu ha ki ïing ki sem jong ngi, ha ka jingïadei jong ngi ha ki hynmen ki para bad ki baïeit batoiñ jong ngi baroh. Da shisha me long u bakhuid ko Trai, ka tymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka mynder la ïa bam u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi. Pynkhuid ïa ka mynsiem hadien pynkhuid. Pynkhuid pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom baroh. Ïada ïa ngi na u pamen. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ai nguai dem, namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingngeit ryngkat bad u Leo u kpa bakhuid jong ngi, i Wilbert Marwein u bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lang ruh ïa ki hynmen ki para shynrang bad kynthei kiba la ïoh tiar da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ha khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, bad ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïabynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, ka long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai na ka bynta baroh ki jingdonkam jong ngi, baroh ki jingthmu jong ngi. Ngi duwai katba ngi pynkhreh ïa lade ban rung ha ka taïew bakhuid, ba ka bor Jisu kan nang seisoh hapoh jong ngi, ba ngin don ka jingisynei, ba ngin don ka jingïeit, ba ngin jan bad Jisu, ba ngin nang kdup ïa kiba tlot bor, ba ngin nang kyntiew ïa kiba lui lui ha ki ïing ka sem jong ngi, ha ki imlang sahlang jong ngi, ba ngin dup long shisha kum U Khrist. Ko Pa jong ngi ba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ki jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi. Khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me, ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Dap da ka jingïeit U Khrist, to ngin ïainguh markylliang. Ha ka mih u khun langbrot jong U Blei. Ha ka mih uba kit na ka pop jong ka pyrthei. Sa kito kiba la kot sha ka jinggawai jong u khun langbrot. Ka met bad ka sngap jong U Khrist kan ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me ba me la wan hapoh ka dohnud ka mynsiem jong ngi. Me long ka hesed Yahweh, me long ka jingisynei. Ngi sngewbha ïeit namar ba me isynei ïa ngi, me la jied ïa ngi. Me pynkyntang ïa ngi lyngba ka communion bakhuid bad communion mynsiem. Kyrkhu kyrdoh ïa ngi iwei pa iwei ba shim bynta ha kane ka Mass bakhuid, hangne ha khmat jong me bad ha online. Kyrkhu kyrdoh ïa ki, pynkoit pynkhia ïa kiba pang kiba shitom. Pynthymmai ïa ki ïing ka sem jong ngi, ba ngin ym pynrem ïano ïano, ba ngin ym bishar pynrem ïano ïano. Hynrei ngin trei da ka jingisynei, ban kdup ïa kiba tlot bor, ban kyntiew ïa kiba tlot bor da ka jingïeit jong me. Jisu, kyrkhu kyrdoh ruh ïa kiba pang kiba shitom, kiba thiah ha ïing jong ngi, kiba thiah ha ki hospital, kiba dang shah phuid mynta ka sngi, kiba dang shah sumar ha ki hospital mynta ka sngi. Ai ba ka bor jong me nang hiar halor jong ki mynta. Lyngba kane ka Eucharist bakhuid, katba ngi dang duwai ha khmat jong me, peit isynei ïa ngi ko Jisu. Peit isynei ki hynmen ki para jong ngi. Peit isynei ki khun ki kti jong ngi. Peit isynei ïa kiba ïeit ba thoiñ kiba la sakma. Jisu, ai ba ki nang ïoh mad ïa ka jingisynei jong me, ka jingkyrkhu kyrkhu ka jong me ha ka jingim jong ngi. Ai bor ïa ngi ko Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 Jisu. Haleluya, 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 haleluya. La, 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 la. Haleluya, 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 haleluya. La, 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 la. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, la, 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 la. Jisu, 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 Jisu. Haleluya, haleluya, la, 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 la. Jisu, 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 Jisu. Haleluya, la, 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 la. Jisu, la, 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 la. Haleluya, haleluya, haleluya. To ngin ïa duwai. Ynda la pynkhlaiñ ïa ngi da ka jingkyrkhu jong ka sakramen jong me, ngi kyrpad ko Trai ba lyngba jong ka, yn ïai pynkhuid ïa ngi na ki jingmlien basniew, ba da kaba ngi bud ïa U Khrist, ngin pynstet ïa la ki jingjam ban poi sha me. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Nguh ïa ka khlieh jong phi, kyrpad ïa ka jingkyrkhu na U Jisu. To pyllait ïa ki pop ïa ki paid jong me, kiba khot kyrpad ïa me, ko Trai ngi duwai, ba da kaba ki im ka jingim kaba khuid, kin ym shah pynjynjar da kano kano ka jingsniew. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïa leit suk ban pynbna ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ko hynmen ko para kiba bud ïa ngi ha ka YouTube, sngewbha bud ïa ka program kaba ngin sa don ha u bnai ban wan. Naduh 1 tarik haduh 3, 4 tarik mynstep ngi don ka Passion Retreat ban puson jylliew halor ka jingshah shitom jong U Jisu. Nangta ha une, ha u bnai ban wan ngi don ruh ka retreat kyrpang Cana Retreat. Ngi la buh ïa ka poster, lada phi ïohi, phi ïohi shano, phi dei ban sam ïa kiwei, lehse hapoh ka Ri Khasi Hills don bun ki shi kurim bym bat ïa u khun hadien ka jingshongkha jong ki, ba kito ki shi kurim kin wan shim bynta ha kane ka retreat. Tang ki shi kurim bym bat ïa u khun kin sa wan shim bynta ha kata ka retreat kaba ngi don 24, 25, 26 tarik u bnai April. Phi lah ban register ruh ha ka blog jong ngi, jong ka HRRC, phi lah ban ai kyrteng, lehse ha ngi ruh ha ka mobile phone ne WhatsApp, kito kiba don ka jingkwah ban wan shim bynta kane ka retreat. Nambar 65. 65. Ka burom ha u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Ngin ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist.